Nyai ngo yo blay hagani kapor bangila banwan biang sa chisen. Haki yeng ki sem ki jong pi ne vi pet lamba ki mobile ni priang somhai vi baro ki nong pet hagani ka sngi ya gani ka program jong ka Potternet Kane. But hagani ka sngi ru ki nangyay beteng ya kata ka ju hi ka jinghikai ki bangin nangyay hikai. Kata ka de haka sngi ayu la sa NARPHNA U Jisu. But nginang ngam kam jiliu shushu bangin suntu ya ka ba ka ktin ka jong blay ka keren bat ka batai chapang kata ka sngi malasa NARPHNA U Jisu. Rehagani ka sngi ngini ay beteng ya gani ka jinghikai bat ngi aingo yo try ba ipaso bantay idon lem bat ngi hagani ka por bat pastor ngini ya nyo sya khmat bet nama ka ngitep kani ka subject kalong kam jorong. Te pastor ki da ka ka bangila pensange ngini beteng bet na tu ka ju hi ka benta kata ka de ka por. Ba katno baji kelas dang kata ka jingsa NARPHNA U Jisu. But hadin kata ngin saya poi pat syaka sngi pastor. Kababel ka ya tho shay ngi kanu baji larai penram yu try kanu baji poi syaka ding phna but kanu baji uyap haga ding phna baladangi pe ya ktin ga jong blay kababel ke tho ngi la fi puli ga gospel loannis ka long ba khat khandai ka ong ga khat ba khat sa ong ti ka long ka ba pen kre ya ga niam ga jinglat but hamar ka ba nriu baji ula ong hagi taki jiu hakmi usim jong pi henry kilai pertajam shimno sa NARPHNA yu pilat ula ong haki ya usim jong pi ngan sa NARPHNA kita girang bak lengdo akilai tu ngim don usim henry tangu kaisar namar kata te la IT no ya u haki ba on sa NARPHNA pi ktin jublai ka ong nri waji pi nri waji ka jongi ba kan nri waji jongi jiu ka ya pher Kamalang ipi hagatu ka waypat ke episode ba kamit igi jiu ka debi kamit ka sngi ka debi ka sngi kamut ka sedang kamit nriwa je janmit kamut ka debi shikinta ka jongki hado kata ka ba kharar kanta ka jongki men step bet nado nriu hado nriu men step ka de shimit but shikinta biang kan sedang nado nriu je bangan poi biang hado kharar janmit kata kan de ka shi sngi ka jongki te lada ong nriu je ka ba mut hi kadai hakapor damit kamut ka sedang damit riwaje janmit jongki kadai ka shikenta ka jongki ban riwaje jongki kandai ka khatar waje ka jongi kabamut i shitingya kilapen ram U Jisu bat hangta larai ban IT no hagi jiu Jisu klamyo ban songthat ka jing bishar ka jongu ka jing syak bom ka jing syak tit ka jongu kalong hado kata ban ngasngo ba U Jisu klam ai thia klam ai dem but lapen sitam yu baula telat duduk kata-kata. Pada yang ta haba kila bam kila tiet kila syok yu. Pada yang ta menstep kila pak bak ya kading phna. Barum la syuk banya. Tin jup lay klam yatu kana por par U Jisu umi naga yeng ga jong pilat ban let kading phna ringa tip ba naga yeng ga jong pilat syadu ulum gol kata ka simpor daki kenta ban poi. Kam dei ka ba Shillong wood nani balak ban mare U Jisu la syuk watang bangnya dari hantar keting jom belai kong ba ki khot yu Simon Nongkhryiem ban ba e ka ding phna mar try la shu ban ba e ka ding phna te ka babel ki thu hang ne bala sa NARPHNA U Jisu ha ka pormen step but haba ong pormen step ka dei ha ka lai ba jemen step ka mut khandai ba jemen step lai ba je ka mut ki sedang na kan rewa je ka jongi ka sedang shikenta ka jongi we are lai ka mut rew nyau pra khandai Kandai baje men step la sa NARPHNA U Jisu. Ngiya puli ka ktin ka jong blay. Filaban shem ya kata na Loukas. Filaban shem no Matthias. Tangiya puli siya no Matthias. Kalunong ba arpunyo ka dekot ka balay puar ka yatu ingi. Ba haba kila yami no ate kila shem yu breu unong kirini uba kerteng usiman. Yau ni ya ki balay penbor ban lej ba ka ding phna jong u. Haba kila poi te kata ka jaka ba ki khot gol katha. Agbala batai ka jaka maloi khle kila ahe u ya kata ka sirka ka bala khle ya ka thang bandi bate bola mat umtre di te ba kila sa NARPHNA u kile benta ke jain ku mentu ter gi thu ek ka baja kumno ba layalam U Jisu kumno ba umla shu ban ba ya ka ding phna kumno ba ki khot u ne ubreu u Simon Nongkhryiem bar kila pen bori u ban ba ya ka ding phna te ladangi pe ya ka tin ka jong blai U Jisu kamaong e pi hakapor khandai bejil sa NARPHNA u but U Jisu upendapru
yau tau lang brot ban peniap man la kesngi artili lang brot kata kadai ha kapor men step bat ha kapor janmit ngine pet ya kata na Exodus kalanong ga ba arp khandai ga khot lai pu pra ka ong ti kani to men aingu halor kata kaduan ya artili ki khon lang brot ki ba shisne man la kesngi klem da put ya we khon lang brot men aingu men step bat you we pat men aingu la janmit kabumut man la kesngi ki ju ai ya kata ka jingknya ya tau lang berat. Baru Jisu kum ulang berat man lagasngi. U Jisu ulang berat ubadai jongkal jinglat. U Jisu ubadai ulang berat ya kata ka jingknya haga kut senam ki ju ai ban peniap ban balai senret dau tau rang bak ling do. Haga kata ka jaka ka bakentang tam u Jisu pendap lut ya kini ki lang berat jongkal testament ka barim ki bakhot kita ki sacrificial laws kena ki badan ha kita ki an ban pendap ya kata ka jingknya kita ki lang berat baru Jisu pendap lut ya kita ki lang berat baro kita ki jingknya badeng ta balai lam yu Jisu ha ka por men step ke de ka por ya ki baki kin penyap yu lang berat bat kumta ya u Jisu la sa NARPHNA bat ka tin ke jong blai ki thu ingi nginya pet mentana Marcos kalenong ka ba khatsan ka de khot ka ba arpusau ka ong ti haba kila sat NARPHNA ya u kila bentai ki janjung u bat kida khala ya ki kai ba uwe unshim ka bapsan ka ong ti kala lai baji haba kila sat NARPHNA ya u ka bamut lai baji ka dai khandai baji lai baji ka bamut men step nriu baji jongi ya ki ka dai ki shi baji nriu nyau fra khandai kamut haka khandai baje ka bagalong kata ka lai baje ke jongki kila sa NARPHNA ya u Jisu Khrist but ka Bible ke thu ba anda ha bala sa NARPHNA yu haka balai baje ladangi puli yo Matthias kalnong ba arpunyo ka ya thu ingi hang nepat ba haka ta ka shiteng jong kata ka sngi la pi puli ke khot sabusan ka ong ti ka jingdom kala don ha ka khndo baro nadu ka ba hnriu baje hadu ka ba khandai baje Hendriu baje ka dai khat ar baje ka jongi hadu khandai baje ka mut hadu lai baje janmit te fila ban puli ru ya kata na Loukas kalenong ka ba arphulai ke thu engi aga khot ka ba sapusa ka ong ba bat ka long hamar ka ba hendriu baje te ka jingdum kalawan tap ya ka khndo baro hadu ka ba khandai baje te la pendom ya ka sngi bala penkat ya ka jingka jong ka temple napdeng Tiu Jisu la pertara ketien bajam do angko pa hagi keti jameng IT ya la ka mensim ti habaul ong kini ula aino ya ka mensim ti hang ni ka syai kedar ba la rai penram yu Jisu siteng senya damit ba ya lami unang ta Shillong Golgotha bat kendai baje men step kida sa NARPHNA u bat uda pendap yau tau lang berat u benengkong ya ka ba ju pendap haga por men step ban ai ta jingknya kat kum Exodus long bar pandai do khat lai pu pra tiang ta bat u pendap ru new lang brot ba ar haga por lai baje janmit ki ju penyap yo tau lang brot sa wei pat ulang brot baru Jisu ru pendap yo tau lang brot u ba ar kani ka ja haga khat sautrik haga sngi ka ba khat sau jong bnai benengkong jong ka jingkai jong ki jiu Kidat pastor ke iba fikiran nama fiong haga sitang senia la rai men penram yu Jisu Ketaro namar kaba mangina puli ka ong ba upilat ti jom da kwa handre ai no hakamon ke jongki bar haka gospel Matthias kabla fidang keren ngayo iya kani kalnong kaba arpunyo da ba arpunyo ba hadin bala rai u namar hendrio la yalam ya upat hakapor lai beje mo sakading pana kamut kadon gapor kumba ka time spend kumba kandai kata ulale ayu katangi don hada haka dekot ka ba arpunyo nong ba arpunyo ngiyo ange baki sipai kilayalam yu haka ta ka yeng ba ulong skor bat kilayalum baro sikanot nang ta kisah penkup janyu nang ta kisah pendeng pangsengiat sia hadin so kata onda bla sedang mi kasngi kisah sedang ban yalam yu kikrem yo tia yo dam show kami yo tia dam kabamut kajing sedang so kajing jinjar kala sedang baik nado kata kashteng sinia nado ba layalam ya utrai but hado ka poi ka hakading phana ka dei lai beje jongki ka ba jongi ka dei khandai beje ka mana fila puli na Exodus fila puli nong ba ar khandai ba ulang brot ba mestem namar la phya ya ka por mo han ki lai kanta
Kani di kecing amit benungkong. Oke, nengala benung benmit kadang mong benmit anong ke step ke benungkong nama dang lai. Kamu kadang dek hap ka step ke benungkong. Tapi kalau hadir benungkong. Ha ka sengi ke benungkong ke step ke benungkong, utau ulang berat benungkong. Berfikiran mana? Nang ta ha ka por lai beje pat damit nak ba janmit ka ba kadai ke kendai beje kata kadai ka pat ka sengi ka ba ke basau. Ka ba ulang berat step, berulang berat ubah Damit. Okey, pastor. Long bangiyo ke jing sai kamut. What hakapor basa NARPHNA U Jisu kapor kada pia. Kamut kam dai ke ba dai nama kata hang ni kita batai ya ka por lai. Hadin lai kata jing sa NARPHNA. Adu hendri hadu kendai ka jingdum. Haba kata ka jingdum gawan U Jisu haba ulah kumba fila keren haki episode ki ba baladap. Ba jet lut no ya kata ka pop barok hal lade. Ha ka por ba ong la pendap kata ka jingka jong ka temple laka. Kat arliang. Dekat ali hari kata ai no laka jong ga. Wong la pendap. Lapenda. Ada yang tahu IT no laga mensiam. Pangi nganget hak ni ka por fi gi nong pe. Pila ban sung thu ya ka ebi pastor ibatai ya ka por. Yung hak sngi ka ba kat sao. Sha ban sedang katakan nyam jong pu ba khlam tiap. Ba kum no bu Jisu pendap ya katakan nyam jong ka jinglai. Kum ba ngila dap keren ya katakan episode ka bala dap menta ngila yo ya ka por. Kum no lasdang narka steng sinya la rai namar upilat di sya ulah kwa eban pelat no U Jisu ki pait ba akim sya ki yang sa NARPHNA. Bar upilat haban ong IT no U Jisu hakamon jongki bar ki sipai ki lale ya kata. Bar ki lale ben penpong yu ui ka pasnget kum ta bat mestap la lam hakapor lai beje ke bathau ju khlai beje kasdang ke jingsa NARPHNA. Bar ter la pia ya kapor Bulang kolalong utau ulang berat hak step baru utau ulang berat hak kapor janmit. Mentang ila yo e kapor. Hare sa ko bi pat skani ko we jingkali hak ni kasi bangi ekran. Hak singi ayu pat. I pastor ila keren bari ong sepang jona. Lai singi bat lai miat. Hare hak singi ayu pat pastor mentang akwa ila yo e kapor ngakwa aphin le. Ya kan pensai pat so ya kasingi. Ketinggal jong belai ka da tho shai ki baro. Ya kata ngila da ya keren men ka episode ke beladap. Ba U Jisu uyap haka sngi ka bakhat sao. Bat ka sngi ka babot ka sedang sa kanyam jinglat. Kung mangilay puli mensim tayo Leviticus ka nang ka ba arpulay dekot ka ba san ka yato ba ka sngi nengkong jong kata ka jingkaway niyam jong ukpu baklam tiat kan long ka sngi ka ba kraw ifi ka sngi ka ba kentang ifi ka de ka sabaton ya ka ba kimbit banle Ndrai ka bet iki tang ban syubam. Bet ban treer kemut ka dai ka sabatan iki. Tadai yang ta na marba ka sabatan kanwan kum tala penhap wut ya ka met jong kini lai. Bat ngilai ya kren mesim tayo bat dai yang tala tep wut ya ka met ka jong ki ngim tip itu ki we ndrai ya ka bayat ho ang ne ka met ka jong Jisu la tep aga ta ka jing tep ka batmai aga jing tep jong tau Joseph Arimathaya bala tep kerki hang ta. Bat habala tep ya ka ta ka met. Kababal ki yathu la nangi puli na Loukas katu galenong ka ba arpulai la fi puli na do dekat basan po terter ki yathu engi to ngene puli ndo san po kong hakmi ru ubriu uba kerteng u Joseph ubalong u menteri ubriu uba bah bat bahok uni shimla ya ko ngo ya ka jingsela ya ka jingle jongki ubana Arimathaya ka shnong jongki jiu uba uhiru ula abjekermen ya ka hima ka jong ublai uni ula lek hau pilat bat ula pan ya ka met U Jisu Tihaba ula penhiar ya ka ula sop span ya ka daga jain linen bani. Bar ula bu ya ka haga jingtep bala ti jli hau mau haga bampat jutep beriu. Ti haga sngi ka jingpen kre. Biane ka ong ka sngi jingpen kre bat kan sami ke sabatan. Kani ka daga jingpen kre bi ya ka niam ka jinglat kamut ka sngi ka babut kamut nadu nriu waje jong kata ka khatsau. Nriu waje kan sedang ya kata ka jingpen kre pat ya kan niam ukpu baklam tiat te kum ta kan long ro ka sngi sabatan ya ki namar ka sngi nang kong ukpu baklam tiat ka de ka sabatan te ang ta ka babel ke thu ang ne te kita ki kin thei ru ki lewan lem bat u na galelia ba ki le bot andien ba ki le kmi ya kata ka jingtep ba kum no balabu ikamet jong u balai ki lit pet ka daw ka long ba ki klem sungu hon namar ba ki klem yo ban kalan bhai ka jing ubi mar ka rukom ji jiu ka long ban pangkalan ya kata ka mir ya kata ka jing ubi hagat ka met jong tau bayap ikin thai gida kwa ban le janai tadai ta kini kin thai gida sanut ta ka khot san pun reu kong ne anda kilai lai phai pat kilai pen kre ya ka jing ubi bat ya ki jing sle mo
anda kila lek pai pat ti anda kila lek pai pat hakata ka miet shwa ban wan ka sabaton kila lek pai ta ka sabaton kim yo ban pen kre namar bamla ban pen kre namar ba bagadai ka sngi sabaton ba kraw ya ki hap ba ban shu shong ban shu bam ban pen kre ya kata ka niam ukpu ba klem tiat ti hadin nang ta anda la dep kata ka sabaton ka khat san terik haga khan riu terik kan ki selek sayo ban thiet ye kita ki jing ubi bangila ban I kata pat na Marcos kal nong ka ba khat riu ke thu shai nge ne ka khat ka ban ning kong ter ka ong ba andala la ka sabaton pi andala dep kata ka sabaton ka mot ka sngi ka ba khat san andala dep kata ka sngi ka ba khat san ne de ka sabaton ka ba sedang pu ba klem thiat te ka mari ka nong Magdala bat ka mari ka kme u Jacob bat ka Salomi kila thiet ye ki jing ubi ba kin yo wan ban pen sla yo ka mot khat sau Jisu yap khat san ki shong thait mari sabaton khat riu terik kan kila ban ya thiet ye ki ta ki jing ubi bat menu ki wan pen sla mde khat riu kadai ka sngi ba pen kre ka sngi pen kre de khat riu terik ba kilet sayo ban thiet le hayo ki marba kamlong komentar ba kedukan la don hasinong ka to por ki hap let sayo kumnong kanong ba ki wan hawan sidu sasar ba ki hap ban ya de chat ya pelut ka sngi ta kamut shisngi uyap khat sao khat san shong thai khan rio boro shisngi ki wan ban pen kre ki wan ban thiet de ki jing ubi naga ban ta ban kalan ye ka met ka jong try ti hadin jong kata kawan pat sa ka sabaton biang ka badai ka sabaton ka bolong man la kata yo pat ya kata ngilaban syam biang nang ni Loukas kal nong ba arpulai ka dekot ka basan pun reu ka ong ni anda kilaya let pai pat te kilai pen kre ya ka jing ubi bat ya ki jing sle henry ha ka sabaton kila shong sngi kat bakum ka hukum kani pat ka dei ka sabaton kat kum ka hukum pat kani kam dei ka regular sabat kani kam dei sabaton ka khrau mata kani kawan be kata ka sabaton ka bajuan man kata yo man la kata yo pi tade heng ta khat sao khat san ki shong that khat sao yap khat san shong that khat ri ki le thiet khat nyu tarik ka de ka sabaton ye ki kiap shong thai kiap shong that tade heng ta anda ki la ya shong that ka babel ki thu ang ni te ha ka sngi nang kong jong ka tayo pat hadin jong ka sabaton ha ka ban sa shai berngut kamut dang dum berngut berngat kila dep ready gitar ki jong ki ya ki jibi kila dep ready namar kila dep li thiet hang ta kilawan ra syagata kalum jingtep badang ta kidong kila lech syagata kala jingtep kidara ige jing ubi ya kiba kila ya pen kre bar kila ya syam bala pentulun no itu mau na kata ka jingtep haba kila besut apo tikim syam ya ka met jong U Jisu baltra pi kadai kata pastor radangi kan dala kalong tik kat kum ka ktien ka jong blai amdai ka bakum ka perthai ka hikail ne kum baka ka nget haga bible kal adon lupa ha Henry just kalau buka puzzle, ngihaban penbiang lagi, ngihaban bu, take ma pila batai, ngilap pule barabor, Henry ngi pule bekum tu ngi sakun, Henry mentah piwan ra nak Marcos, piwan nak Gospel Loukas, ban penias sno, ba piwan ban penias sno ya kita, ba kalong syai, kabamut uklat haga singi ka bakat sa, haga katsan gadai ka sabaton ka bakrau, kasngi ning kong jangan diam kupu boleh tiat kadai ka singi ka beneng kong man kata ka bon ong ka sineng kong kam dai ka sineng kong jong kata yo kadai ka sineng kong jong kata ka niam jong kupu kam tiat nang ta ha ka singi ka babot kadai ba kata ka singi ba kilai sayo kilai ban thiet ik ka jingpan slek ban pen kre ya kata ka jingpan slek bat anda ba kila wan namar ba kat kum Gospel Loukas nama kadai ka wei pat ka singi sabaton kat kum ka hukum ka baju ki jule ki haman syong nang ta haga sengi ka babot haga ta ka sengi ka benengkong kan mau gani ka sengi ka babot ka sedang baik janmiat hi janmiat andre baji jong kata nama ki sedang syada miat kemudian nama kata ki ada pen kore are kimlong balik damiat kilai dang step sya bakan mi ka sengi kan bakadang dum hi kimut baik ba kila antat dang dum kat banang poi te kamut kala syai to kani gede ka bamut khat sao khat san khan riu khat nyo hanre ka khat sao uklat kadai bu upen kut ya kata ka singi ka khat sao kamun kam dai ka singi ka badang sedang jong khat sao nama ha ka por janmiat kamu kata ka nama ka sedang damiat kamu hadin ribu je ka sedang baik ka singi ka khat san ta ye ka khat sao la da ngim nyo shu mo kamu ngi hab nyo menta la ka khat san kamu khat san bro shimiat khat san bro singi kan riu bro shimiat kan riu bro singi khat nyo bro singi bat
kat nyo borok simit. Kemat lai. Lai lai. Lai. Lai miet. Lai sengi. Okay, kami baik tik ya kata. Yes. Lai mit, but lai sengi. Hoi. But lada kalong punta. Kata ka sengi ka banungkong. Hoi. Kada ka sengi mipat. Hoi. Hara kata ka sengi ka ba ladang ikran. Kelam dah kata, you know. Hoi. Kena ingin habban kran ladang ipoi. Iya kena ka punta. Kat kum ka jinghikai. Ka bangiyo. Nakane ka kalender. Uyap ha ka sengi thok dia. Kumba ong. To porjan mit. To nginai kencu ya ka sengi thok dia. Hoi. Ngia kenyo si thok dia. Damit. Kamut simit. Simit. Sisa jan sengi. Sisa jan sengi. Sisa jan damit. Damit. Kamut tang armit sengi. Lamar ki ong ka sengi boleh. Ulam mipat. To. Ki don para ki ong em mi sinungkong. Taruh lo arsengi armit ni. Nang ta, to si kenyo ka simple bro si sengi lalong. Arsengi. Hoi. Nang ta ka simit sinungkong. Ka taro kadang duna. Ka bamut bro arteli. Ka duna. Kaduna. Ba nama ka perthai ka baka hikai. Ka pen artatin ro. Nama ngimtip keno di kesimi pat. Wada ngimti kena. Bat kat kum ka shiti ujekau. Ki beriu ki ba artatin. Kim jiyo diang ai ero em. Ladang isyakri yo belai da ka jing artatin. Ngimla banyo diang ai ero em. Shiti skinong Hebrew nong ka bakat we ka khot ba nru ka ong. Klam ka jinget ngimla ban paso bhayo belai. Utaw ba wan ude ban nget ba belai dan. Ladang nga artatin no ya kesengi ba mipan. Nga artatin lut ki barok. Kadai. But ladang nga artatin ni kesengi mipat. Belingan artatin ladang ngamtip ya kesengi ka ba u. Uyam. Yap. Ladang ipay bay ya kaktin jong belai. Kesengi thok diang. Ka klam syam ladai. Namar. Ki ong ba kasi thok diang ki hapan hiarna udwat. Nama sisa janji ke sabaton. Kat kum kata ka jinghikai. Hari hang ni ngalap. Okay ba pastor hihikai. Bakaran arteli ke sabaton. Kamdai ke sabaton tang kawai. Kadang kano arteli. Kawai kedai ke sabaton ke bakraw. Bat kawai kedai ke sabaton kat kum ka hukum. Nganget hakani ke por pi ki nongpet. Kini ke jingkai kedai ke bathamai. But kamdai ke bathamai ngalang nganget kini ke jingkai ke ladon lupa apa ke Bible. Kedai baka kumbaka tien jong belai ka ong. Usim jong ke perthai ukadum. Yaki kemat jong ni. Ba nginum la ban yu i. Mau stis ki Nongkhryiem ka keren ya kata. Uka dom bangim la ban yu i. Ai ngu yo belai pat hakane ke singi. Ba langba usyakri jong u ngi yo ya kane ke jing syai. Nganget hakane ke singi ngan kata ya pi. Ngamtip ka nusnem pilalong Kristan, ngamtip kat no fitip ya ka tien jong belai la ba fide ki ba haga jing pule mo ila fila dei bala pas ki theology ngam tip bopet ki hagane ga jaka fila dei ki bala bat de ga kardan ga ba he 100 kane de ga jinghikai na ka tin ga jong ble bai pastor hikai syapang arteli ki sabaton habau jisu yap bat ka jingmi pat la don arteli ki Sabaton. la don arteli ki sabaton bat om tang kata nganget pimpat juken mau ba hapadeng jong kata ka don ga we ka sngi ba ka de ga sngi bale yo balik tiap anget kena ke jinghikai ka ai bor fi ka penthmai fi but ka pelong ru ha kena ke por anget ki bopet ka penki ya ka jing tip but ya ka jinget tung fi ada pi pet pat ya kena ke jinghikai nak tin ke jong blai anget pimla ban yang persya ya ka tin jong blai Kadai. Marga tin ke jong blai ka play ka kmat. Tien ke jong blai ka pensyaya ke jingmut. Bat kada hikai tik patik bin pa bin bat kamdan jingduna amar U Jisu. Ulong janahe do kata-kata. Bat kalong so precise. Haki ke ba ule. Bat ke babarok bo hikai. Fi kan mau ko to bong yo ngi shit rahem ban pen i. Ha. Ka shiti syaki nang rom kalau nang ba shipau kada khat ka baar ka kren ya kata. Sabha pli pastor. Sti sinong room nong basi po do ka ba ar ka ongkum ni. Namar nga pla pang jongki bakidon ka jing sngo shirahem na ka bantau belai. Hanre om kat kumba ka jing tip. Syakri ham. Baka basusi kalong bahagas ngiyap Jisu ki Pongyong. Hatu ka Bible ke hikaya ngi ban Pongyong. Habau Jisu yap. Yo ba aga jaka bangi ong bangi mane Jisu, yo bangi mane yo Jisu. Yo bangi mane pat ya ki wei pergi belai. Ki balong persya yo Khrist.
kadang tai syamani chong shit kidon ke jing snow shit ham ki snow shit ham nam tau blai rei kat kum ka jing tip kat kum ka khtin ke jong blai Kamot kasi thoding kam dai ba khla U Jisu. kadai kata pastor kami ita lai sngi lai me Kami. Kamo Jisu ang kum bau John out don lai sngi lai me apo ka do ka khra kum tau khono breu don lai sngi lai me apo ka khandau berkatahi U Jisu ukran daladi amde bakran dan no amde la shu batai dan no U Jisu daladi ukran ikni ki kantian Kata kasi bu umi pat kadai kata kasi blai bangi don syakri na. kadai kasngin ng kong juga tayo ladang iong sngin ng kong juga tayo Ni apa sa kadai hadian juga sabaton jong kijiu tu ya apa sa kalender jagi ju nama ki apa jaga. apa ye tu benai Dai nama kata ngi syakri ne simblai kidon ki baki syakri haki wei pat kisngi ki kisngi shuti jong ki. Compare kan ka sngi bangi mani utrai marga babel ka ong am pastor ang tola fi police ti ki nong rom ka nong bakhat sao ka khot ka basan uwe u kham nyau kor ya ka wei ka sngi ban ya ka wei pat ka sngi uwe pat u nyau kor ringkat i ki sngi baro tu long wei baro bala sngo kutnia scam halaga jong ka jingmut hi utaw bo nyau ya ka ta ka sngi u nyau ken ha utrai compare ka sngi ayung i mani blai Haging shaman laga sngi mani blai. Nama ngakar mau ya kata apa? Naga Exodus fikiran. Jingkinial hilang berat mestep. Man laga sngi. Janmit man ka sngi. Man laga sngi. Kamu buat ngi hab ban sumutu dia ukres man ka sngi. Kanum day tang ha ka ta ka sngi handai kan day ban long man ka sngi. Man step man miet. Kamu buat Ngi hab don bat utrai. Ngi hab long 24/7. Bat utrai. Lam kunta yo ngilong tangki Kristan sing blai. Yo long Kristan tang sing sajan, yo dei Kristan ki don ki jaka si thoding. Yo don ki jaka si palai. Kam don jingmut, ala ngi Shillong jeseng tang hakita ki singi. Klem dalong man ke singi. Ngi hab bantep ya kata. Dut semen barim kitab Joshua kalau man kong dekat Prague ong Warai bagani ka kitab ka hukum kan jano na kisintur jomehen rey men ya perkat ya ka senya sngi. Kenapa men yo sumar ben le kat bakum kata barok kabla tho ka kamut senya sngi. Kam de men shu perkat tanga sngi sabaton na ne tanga ka sngi ublay ya ka bangi ong ka sande la ne ka sngi bagi kain karpang bagi syakri blay senya sngi. Man ka sngi Man ka sngi. kare bon taw. Senya bat men sngi. Men miet bat men sngi in haban pusan syakri utrai mani utrai im bad utrai yaj bad utrai le iki badai ke jong utrai mdai tang sisin stayo utrai khot ingi man lagas ngi Ngai hagani ka por phi gi nong pet phi amat ya ka jingger khu. Yo don hapreng jong phi ong ta ngam da su thau ke be pastoi kran. Pila ban pet po YouTube beribain biang sengap ba ya ken lang. Ya kita kisngi ke bangi ngekran. Bat lada piong ngam bat da shy. Ka office jong ka Potternet ka play na ka banta jong fi. Ban ai ya ki jinghikai ya fi. Pila ban wan man yo ya ka jinghikai ka bakham shy ban yo ya ka jingaslok na ka tin ka jong blai. Ngim ong gani de jaka tang jaka bangi duai. Hari ka jaka bangi ya selok na ka tin ka jong blai. Namar ngim kwa baki briu kinria nakaktin nama sisen ki kinria nakaktin kila ban shidraham handra yo ki shidraham kalam datep ni haban suntu baka jing shidraham jongi kade bat ka jing tep kum churu hagani ka por ka jingkali ka bakrao kade fi mane yo Jisu tanga ka sngi ka bakum no hato Jisu dan bat phi man ka sngi ne fi long Kristan tang shi sngi na pile jeseng pisngau ngala khoj tawale jeseng Hari fimi sabar ka pop ka snok biang bat pe. Yo U Jisu umpat don ha ka donot jong pe. Uni ukun lang brot jong blai. Ubala yap na ka benta ka pop jonga bat jong pe. Ubala kit ya ka pop jonga bat jong pe. Kwa bangin wan ha u. Ngakwa wan ong pe. Kwa bangin wan ha u. Tak ha ka we ka sngi. Kwa ya ka jing im jongi. Man ka sngi. Man ka kilap mat. Senya sngi. Bangin ya snok bat u. Nada pimpat IT lah ka jong ka jingim. Nada pisnguto baka jingim jong pi kampat bet yo fidei tang riu nyam na. Tang riu balang na. Pimpat day riu belai. Kani dei ka sngi ya fi. Ma fin pediang no yo Jisu. amen Fin snuto ya ka dor ka ba ai. Ho ngi pediang yo try.
ngakwa banong ye fi ngimla ban walk out ye ka salvation ke ngimla ban train nam ta ban yo jing penem hari hadin da yo jing penem tang ini isno bat kane ka ktian ngama kane kan ice coming ngasngo ha kane ka chaka kidon ki baju kala ka bamot pi pdiang yu jisu pi pai din biang no namar bale ka ktian kam don ni ai men sim ya pi ka potternet ka play ya fi ma fin one kane de ka jaka ngakwa banong ye fi ka ba la play na ka benta jong fi bo blay ubu ya kane ka vision de na makata la ai pointing others ka bamot ban point em pi haban yang sha ban su thu I point sa kano ka chaka the de na makata ngi khot ya fi one la fi de ki samla la fi de ki longkhme la fi de ki longkpa fi de ki bala khamno karta one ngi nget utrai un ko khu pi fi one ha kane ka chaka but haba fitep ya ka jing sha kan palai lut ya fi na ke aka kabam day bepin finum sakri so U Jisu tang kaniam hanrei ha kane ka por ni kwa ra bandwai hane ka por ya don ki ba pat sem la pediang filong kristan tang ka we phimlong man ka sngi wan blong so kum tang ane di ka jing maham ngai ha kane ka si lambang ni ka jinghikai banong to yit ya la de ha to fi don ne em ha ka jing ne kumbo pol ukren ya ka ta na stage ki nong kore na kane ka por ngan IT si pastor but in duai in ai ka jingkren kindia samta ka jingpenem yake bu try wialam in duai but in penkut sendan hagane ka sngi ya kane ka program jingere ka jongi bo Jesus Christ ka long mujin dei si tengah ngiling de ka balang de ka kenthai u Khrist u de ukurem jongi lada ka lok jong fi ka ja bro stio ka wan tang si sin sitio phi kum shin rang bre phin sngo kum no bar kata lada phi sngo tho ya ka jingpang ka donut jong phi banong ni ka bre jonga ka ja shano bro sitio aku abang fi ka juk ka jingkali utran kali pi ja shano baro sitio pi wan tang shi sin sitio ban syakri nga pagata ka jing syakri ru kam dai na ru ka download ban pendap rukom ne formalities nget bo blai jungi ulong blai hoi bodap da ka jingi tang ba ulong ru ka ding ka babam do no anga tin ka jong blai tada wat nam pen bitar yu trai la da pi wan show trai long shi shabat u bar ki bawan show trai hi ki dai tang kita ki badan kam yu ladang im dan kam you use you tengong ba ngi sipen dan kam you try ban bread tangi ki nyot ki nyer ban su bread tangi jing ku slai jing ele jongi ha ka por suk pat ngem jukan mau utrai wong lada pm ka por suk ru kan mau ya kane ba kata ka jing ker khu ka bo bleu ife ne kata ka jing suk ka bo ife ne kata ka jing le sbon ka jongo ha bo ife kata ka dei ban yalam mi firu sha ka jing kala ka bo mot ong ka tin ka jong blei da fi police tis ki nong rom kala nong ka ba ar ka khot ka ba sao wan show try da ka donut baro wan cha ka jing kala ka ba mut shisha baru try kwa fi man la ka sngi ban da kti ka jat ban ya kran ban ya slok ban ya pleu jing mut bat ban ya don bat halaka por ka sngi baro 24/7 ko mal ong I pastor ni ne dwai ka ni ka klimat ka mentau try kwa ingi bangin syakri utang da garmiang sentur re kwa ingi bangin syakri ndo ka donut baro in it you na do ka donut baro da ka men siam baro da ka jingmut baro in it you da ka bor baro ong ka tin ka jong blai mar ma habo it yangi ula it lut bar shimla tingkai wala jong ka jingem it lut it ya ka beneng it ya ka jinglong blai ka jong it ka jinglong sim ka jong it ka ta ka hima ka jong it ka ta ka buram ka jong ban wan ban shim ka jinglong briu ka bapo tam bat ka kerdan ka bapo na ka bapo tam bat ka ta ka kerdan marau bola le ka ta baro na ka menta ka jing it you try da fila you try no kata ka halade ka malade ka jong fi no ege ka badai ka jong fi im no nam ta ka jong try upol ong yang aban im kalong Khrist ban yap kalong ka jing man toy ai ba fin yap no na ka ban tai la di henry fin im nam ta Khrist ba de ka ba fi im man ta fi im ban long jing man toy na ka ban ta Khrist tungin ya dwai ka por ka man ta ngin dwai ba fin yo e ka bor ka batmai wan shing ka jaka in ai ka tien ka jong blai kenang ba ha ba pila pediang you try ndai tang pisu pediang kat ba kathli pa po jong fi habi filap pediang uksuat umi na fi ba ta ka jaka bathli dan kaman pendap da khtien ke jong blai khnang bo syaitan udawan unum yo vakansi shu unum yo jaka shu bandrung ba unum kwa shu hiru bandrung hafi da filap dap da khtien ni ne dwai ke ka por
Rabi ni kapon kawana, manai ngo imego try, kum ki shakri ki jam ega ni kapon. Manai ngo imego namtani ki kon ke jam try. Namar ni kubo namtani ki jinghikai, me it plat ni ki kon ke jam. Mem kwa ki begin sa aga jingdom, mem kwa ki begin sa ko tra hega lengo. Ndrai tra ba ki ni tip ya ka jingshisha, namar hawa ki thu ega jingshisha, ka jingsha ka plai lo yaki. Baraba ko no plai lo da shisha long bla lai lo. Ada dwai ngi ko ni ki kon ke jam baro. But try ngi dwai bakin pediang ni ki tin ke jam try. Baraba ki pediang ke tin ki pediang me Jisu. Para baki pediang ni mego try kin long ki bayo jing penem. Banga dwai nga kerko ni ki kon jame way pu way go try. Baga jing penem ke jame kana miat lat na ki. Baga ding pena ka long le no ki go try. Try ma me ko kuna me kta me pendai me pengendo ki. Bakin long bak go try ki nong bot ki bishisha. Kita ki disciples ki bishisha ki jame. Ki nong bot go try ki ba im shot na kam tai ladi. Shot na kam ta ke jing men toy ladi. Ndra ki ba im na kam ta ke jing men toy ke jame try Jisu. Medan kam go try ku ma me long ubalong radical ha ka jing it. Try me kwa bangin long radical ru haga jingit jame ablay ngada dwai ngada kerku ablay haga tengga jame Jisu amen but amen train kurku ya fi nang ai bore fi la ban shakri o how man sim haga jingisha nget train nang ai bore fi ba fi nang shakri o hadu besngi ke jingwan ke jong bless you